Keblajibon ngapliang sama bahaya pisesen nak ka channel ka juga media. Teka Government of Meghalaya Police Service Commission la chumer long ka court application na benda ki post ki balai apo ka office tray kam jongki ha ki department beper. Teka ne kadai na benda ki class 10 pass but ka kating jong ka post kadai ka typist in various head of department. Teki post ki total post kalong live your artly ki post namda ki on reserve categories kalong totally kasi jantia khat artly but namda ki garo khat artly but other than ST SC artly ki post taka qualification kalong bat class 10 pass matriculation lane ka SSLC or any equivalent education qualification kamut class 10 pass chaneng ma phila ban apply ya kane but akne bidon kamban speed yaga typist jong pi kumba lai pewot apo si minute kane don kam ka pihaban don ka computer knowledge mo tega kerta kalong bat khatpra hadu live arts nem nam ta ki ST kar lakshan kalong san snem kamut live nyau snem nam ta ki ST ka karta kirangsha hadu live nyau snem. Tenam ta ki hakane ke post kamdon reka interview kalong by direct examination ma pithok by direct ya ka exam nang ta kin best by nak exam kamdon reka interview namar kane ka deka group di kila penviar ya ka interview te ke payment fees pila ban siu da ka online mode ma ya ka application pila ban siu da ka online nam ta ka by form kalong lai spa arpeu nam ta ki general bat chiteng kane nam ta ki SC bat ST kamut chispa Henry Pau nam ta ki SC bat ST then ya ka online application pila bat ban apply direct ka official website jongka www.mpsc.meghalaya.gov.in nada pi apply da ka way ka website te kamut kila reject mo kane pihak ban tat apo live pewot hakashi minute ka exam kadai ka kiken by direct na exam kamdon interview re ka english pithok by da ka english san peu mak kamdon rek interview mo nam da kini ki post there will be no personal interview for this post namar kila penja ya ka interview haka group D is only for the sport person only those who have represented state and international sport level discipline list in the Olympic consider sport person tang kitu ki hakane lada piton ka certificate kum ka sport lane ki ni jongpi kum tu tang kitu ki internal lane ki state ki IAP ka ta ka ki consider ka sport person kitu ki bam itu da ka state lane ka international kim shimre kitu ki certificate jongpe te kini ki post ya kini ki post phila by da apply direct la ka to ka official website nang ta pin sa register hang tu nang ta kin sa haden phila de register pin sa hi kumno kin long kumno ki phi kumno phi ki pilong eligible ne ineligible ne no yang ban pendap mo ni ka video pilih by direct ha ka Google nang ta sa type MPSC Meghalaya go to ka website mo nang ta select hang ne advertisement klik hang ne advertisement dan kane pinvan ba kane ke post mo kane kadai ka tu ka class 10 pass ka typist in various head of department nang ta klik hang ne apply haden jong kane pila lada pidang dai ban thama 4 register pi klik hang ne register hang tu
hang tu bisa register mo, klik register bisa pendap kini ki form kini ki ong for scanning image must be tang san peu kb mo syara pelat san peu kb nang ta ya ka passport size jong pi pihak ban sign ka signature jong pi hat ha bottom ham kamut hatan ra jong ka signature photograph jong pi pihak ban don ka signature mo nang ta handa pila yang tu klik here to register hang ni ki don kamo ka email password nang ta confirm ka kerting jong pi ka date of birth nang ta ka gender jong pi borok kini pendap ya kini detail kan emo ki qualification jong pi kini pinsa pendap hang ni ka language jong pi ka si garo jantia ka ed pi la nang ta pinsa register hang ni haden kan ni pi upload ka tang ka foto pi don ka man upload tang ka duristeng nang ta bat ka signature apo pi wat ka kopi sada nang ta bu ka duristeng jong pi bat sign kini ka san jong pi na tan rai nang ta sa chondur nang ta sa crop tang hapo san pheu mb nang ta sa upload hang tu te haden anda pila de ban register haden kala successful jong ka registration jong pi nang ta select hang ne hang ne nang ta pila ban login ka office kadai ka ba post balat mo namar ka tu post ka balat hadai kadai ka kane ka Meghalaya Police Service Commission Lachmer Shillong klik hang tu nang ta ka registration email jong pi ka tu mo muksa kum tu sa login haden pila dep ai ka tu email ka ba pi ai hang tu ka ba register nang ta sa login hang kum tu ka website ka kam kia mo kana te kum ne mo kum ne anda pila de ban login hang tu pin sai i hi kum no ki kalong mo kum no kalong nuksa anda pila de ban login ya gitu ki form pin kin sa pen i pi pin sai i kane ka post ki balaj ada pin pat nama pi login kat kum ka qualification jong pi ada ka qualification jong pi kam request kat kam kane ka post ka baki pelaj pilong pim not eligible pat kane ru not eligible mo namal kat kum ka ba pi register kam long re kat kum ka jing don kam te kane ka de ka professional eligible kane ka mut namanta kitoki kane namta kito class 12 pass ngalong eligible ngara ladang kwa ban apply bat ka to ko way kane ru kane kata typist in various department class 10 pass ngalang eligible namar kane ka namar ka registration jonga nga choose tang class 12 tang kane artli ngalong eligible langa kwa ban apply ngatik hang ne bat sas apply kum to mo nang tura juai hang no pi kwa sentar choose juai nuksa ta sa apply kum ne tang kum ne hi tang ta sa siu hang ne daga Google Pay na ye kum ta sa tho kini kapshi nang ta sa tho ki kap chang ne tho capital ki ladai capital ki tho ki y 3 k v ta sa submit tang kum ne hi pin sa siu kum ne pin sa siu nuksa kum ne sa wan ka karteng kene kan namar ngadai asti tang cispan rupeu nga ban siu mo te select ka bang ke jong pi ka e ka bang jong pi nang ta sa siu te ka application jong pi ka successful tang kum ta hai pi apply kene nang kong pi register hang tene klik here to register sa pedap ka id pi don kaman pedap nang ta sa login handen pila de pedap nang ta pi long eligible kano kalong eligible jong pi nang ta sa apply tang kum ne hi ku bla sibon ngina champion ha ka next video